Beli pi barok ke parlok ke bape video ban ngapeng sobhai pi share YouTube channel ke jonga. Ngiyo i bahagi ni sngi bala le ki don ki kubor ki bami ba ki khar bangla ki wan rung shane se shnong Umkiang. Te na liang jong MDC i kong Devi paya tongper i bidang sujab shen. Klem peslem ila pha dak shiti shai MP badan burom jongi i Dr. Ricky AJ Sengkon. Bad ma uru klem peslem ula keren ya kani ulawan ra ya kani isu hapo jong ke parlimen ban keren sepang kijing ba ki pai ba nong song snong ki badon hathan bodar jong ke Bangladesh bat kani ke state ba i jongi ki Meghalaya bat hangni yo i baklem penslem ki he shipai ki lawan hiar sha kani ke snong Umkiang ban wan jurip ya ki than bodar ba ro. बाप कितना कोई गड़बड़ है क्या?